Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na ka kitab Sekariah nongïathuhlypa. Ka kren shai khadar shaphang ka jingangnud jong ki paid ba jait bynriew jong ka pyrthei. Baroh ki briew ki angnud na ka bynta ban ïakynduh U Blei. Baroh ki briew ki don kane ka jingthrang hapoh jong ki, jingthrang hapoh jong ki. Hynrei bun ki briew kin sngewthuh kaei kane ka jingthrang, bad kane ka jingthrang kan dap kumno. Kim tip kaei kata ka bor kaba lah ban pynkhadang ïa ki. Teng teng haba ngim sngewthuh kaei kane ka jingthrang, na ka bynta kaei kane ka jingthrang, bun sien ngi tip ki briew ki bakla lynti. Bun ki briew ki ngop ha ka pop namar ba kim sngewthuh kumno kin pynkhadang ïa kane ka jingthrang. Don ki briew kiba pynkhadang haba wan kane ka jingthrang da ka kiad, da ki kam sniew, da ki jingmlien ba sniew, bad ki pyrkhat ka jingthrang ka long ban pynkhadang ïa ka doh. Suk kita ki briew ki sngewthuh kane ka jingthrang ka long ka jingthrang jong ka mynsiem. Ka jingthrang jong ka mynsiem ka long kaba kham kynjang, kaba kham haneng, bad ym dei kumba pyrkhat ki briew. Dei na kata ka daw u Sekariah nongïathuhlypa u la ong ba bun ki briew ki la ïohsngew ïa kane ka jingthrang hapoh jong ki, bad ki la sngewthuh kane ka jingthrang ka long na ka bynta U Blei ba shisha, bad ki la sdang ban wad, bad ki la sdang ban ïa pynshlur iwei ïa iwei pat, bad bun ki briew ki la don kane ka jingthrang hapoh jong ki, ki la sdang ban ïa pynbeit ïa ngin leit wad. Ïa ngin leit wad sha nongbah. Ïa ngin leit wad ïa ki briew ba don U Blei. Bad ngi ïohsngew haba kine ki briew ki la sdang ban ïoh jingshai shuh shuh halor kane ka jingthrang, ki la sdang ban leit sha nongbah. Bad ha nongbah mano ba sah? Ha nongbah ki sah ki briew ba don ka jingïeit U Blei. Ha nongbah ki sah ki briew kiba ïakynduh ïa U Blei. Bad ki la leit sha ki, ki la leh kumno? Ki la leit bad ki la ïa bat ïa ka jaiñkup jong ki briew ba la shong Blei hapoh jong ki. Bad ki ong kumno? Ngin wan bud ïa phi namar ngi sngewthuh bad ngi ïohi bad ngi ïohmad ba U Blei u don ryngkat bad phi. U Blei u don ryngkat bad phi. Ngi im ha ka juk kaba mynta ba ki briew kim don U Blei shuh hapoh jong ki. Lada ngi don U Blei bad ngi, lada ngi don U Jisu bad ngi, ki briew kin leh kumno? Kin leit, kin wan wad ïa U Blei na ngi. Kin wan ban wad U Blei na ngi, namar ki kwah ban ïohmad ïa U Blei. Bad kin wan ban tah bad bat ïa ka jaiñkup jong ngi. Kumba leh ïa ki briew na kylleng kylleng, na bun ki jait jong ka pyrthei, shiphew ngut shiphew ngut ki rangbah ki la wan na ki jait bapher bapher, ba ki ïalong kawei ha ka kyrteng U Blei, ha ka kyrteng jong U Jisu, bad haba ki la bat ïa ki jaiñkup jong ki briew ba don U Blei, ki la ïohmad ïa ka bor U Blei hapoh jong ki, kumba ngi pule na ka gospel. Bun ki briew ki la tur sha U Jisu, bad ki la ktah ïa ka jaiñkup jong u, bad ki la ïohmad ïa ka bor U Blei na U Jisu. Kane ka dei ka jingangnud jong U Jisu na ka bynta jong ngi ruh. Ngin tur sha u, bad ngin ïa pynshlur markylliang, bad ngin ïa ïakynduh iwei ïa iwei pat, ba kin ïehnoh ïa ka jingangnud jong ka pyrthei, ban kyntiew ïa kata ka jingangnud jong ki na ka bynta U Trai. Hangta kin shem, kin lap, kin ïohmad ïa ka bor U Trai. U Jisu u la khreh, u la krum ban leit sha Jerusalem. Bad ka khmat jong u ka la phai sha Jerusalem. Ym don kiwei pat ka jingkwah ha U Jisu, u kwah ban leit sha Jerusalem. Mynta lada ngi peit ha ka jingim jong ngi, ngi don bun jait ki jingkwah hapoh jong ngi. Bad bun ki jingkwah jong ngi ka long ban pynkhun ïa ka doh jong ngi. Ym dei ban pynkhun ïa ka mynsiem jong ngi. Dei namar kata ka daw bun sien ngim ju ïohmad U Jisu, bad ki briew kim ïohi ïa U Jisu hapoh jong ngi, bad ym don mano mano ba kwah ban ïabat ïa ka jingkup jong ngi, namar ba ngim don U Blei hapoh jong ngi. Hynrei lada ngi long ki briew ba don ka bor U Blei, ki briew kin wan tur ban ïohi, ban ïohmad, bad ban pynbna ïa kata ka jingdon jong U Blei hapoh jong ngi. Te kaba mut, kaei kaba dei ban jia hapoh jong ngi, ngi dei ban don Jisu hapoh jong ngi. Ngi dei ban don ka bor Jisu hapoh ka mynsiem jong ngi. Kam palat ïa kata ka jingkwah jong ka doh, ngi dei ban don ka jingkwah jong ka mynsiem jong ngi. Hangta ngin shem, ngin lap ba ngi dang ïoh lut ïa ka jubab na U Jisu. Ngi dang ïoh lut ïa ka bor na U Jisu. Bad ngin ym sngew tyrkhong ei ei, ngin ym sngew duna ei ei, bad ngin ym sngew kyrduh ei ei ha ka jingim ka jong ngi. Mynta bun ki briew ki kyrduh. Bun ki briew ki kyrduh jingim. Bun ki briew kim don jingmut ïa ka jingim jong ki. Bun ki briew ki wad ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Bad ki long kiba beh rympong jong ka pyrthei. Bad ki pynjot ïa ka jingim jong ki. Ngi tip wat ïa ki khynnah kynthei shynrang, katba ki kynjoh ïa ka jinglong samla. Ha kaba ïehnoh ka jinglong khynnah sha ka jinglong samla, ki la sdang ban wad aïu? Kim ju wad ïa U Jisu. Kim ju wad ïa U Jisu, pynban ki wad ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Ki wad ïa ka jingsngewbha jong ka doh. Ngi tip bun ki khun jong ngi ki jot. Bun ki khun jong ngi ki jot ha kane ka juk kaba mynta. Namar balei? Ym don mano mano ha ïing ka sem jong ngi ba lah ban long ka dak ka shin jong U Blei. U pa ruh um don ka dak, ka kmie ruh kam don ka dak, ki hynmen ki para kiba la kham heh kham san ruh ym don kane ka dak ban ai ha ki. Kim ïohi ha i mei, ha u pa, don ka bor U Blei. Kim ju ïohi ba ki mei ki pa jong ngi ki long ki briew ba don bad U Blei. Ki ïohi aïu bunsien? Ki ïohi ki mei ki pa jong ngi ki long kiba khuslai ïa ka kam jong ka pyrthei bad ka rympong jong ka pyrthei, bad ki khun ruh kin ïoh mynsiem kane ka dei ka lynti ban ïaid. Kaba mut, ym don mano mano ba ai mynsiem ïa ki briew. Ym don ki mei ki pa kiba ai mynsiem ïa ki khun. Ym don ki hynmen ki para kiba ai mynsiem ïa ki khun, ïa ki hynmen ki para jong ki ban wad ïa U Trai, bad ki jaiñkup jong ngi ka bit ïa ka jingtyngit jong ka pop ban ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ki jaiñkup jong ngi, jaiñkup jong kiba ïeit ïa U Jisu, jaiñkup jong kiba burom ïa U Jisu, jaiñkup jong kiba im bad U Jisu, ka long ka jaiñkup ba don ka burom U Blei. Na kata ka daw ki briew ki la kwah ïa bat ïa ka jaiñkup jong ki Jiw, ki briew ba la ïeit U Blei. Mynta ngi peit ka jingim jong ngi ka la tyngit suda da ki pop bad ki jingkwah jong ka pyrthei, bad ki ïing ka sem baroh kawei ka la jot. Ngim don ki khun kiba mih na pdeng jong ngi ba shong Blei, namar ngim don ki mei ki pa ba shong Blei. Ngi don bun ki mei ki pa ba shong u ksuid. Bad ngi hap ban kylla na kane ka jinglong ban dup long shisha ka dak ka shin jong U Blei ha ka jingim. Ïa ngin leit sha Jerusalem. Ki nong Samaria ki la khang ïa U Jisu ban leit sha Jerusalem namar kim shym don U Blei hapoh jong ki. Haba ngim don U Blei hapoh jong ngi, ngi khang lad ïa kiwei ban ïohmad U Blei. Ngi khang lad ïa kiwei ban urlong ïa ka saiñdur jong U Blei ha ka jingim. Bunsien ngi long nongkhang lad ban ïa nongbit lynti ïa kiwei. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin dup ïoh ïa kata ka bor Jisu hapoh jong ngi, ba wat ïa ka jaiñkup jong ngi ka long ka dak ka shin jong ka jingkyrkhu ïa kiwei, ban ïohi ïa U Blei, ban ïohmad ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynkhuid ïa ngi bad pynshlei ïa ngi ba ngin long ki khun kiba shong Blei hapoh jong ngi, ba ngin long ki khun ba shong U Blei ha ki ïing ka sem jong ngi, ba ki briew kin ïohi ïa ngi ba don U Blei hapoh jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki hynmen ki para jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ba baroh ma ngi ngi long ki briew ba don ryngkat bad U Blei, ba ïasohlang bad U Blei, ba ïasohlang bad U Jisu, ban long ka jingïohi ïa kiwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.